kublei pi baro. La slam hang iklam yo shu banya sam japi kini ke jihikai. Henrei Mynta ka singi yi wanra biang japi eki santan ki Kyndon jing yada ki bala banya rap eki kon jongpi ban yo eka jing shngain. Ka baning kong ong em ka baar hala bat phet no nang ta. Ka balai wat om bo rieh ka basaw iathuh eki bala he la san ki ba pi shanya. Bat ka basan kam day ka jing bakla jongpi. Mynta ngin kren halor ka Kyndon ka balai wat om bo rieh. Katu kat ne na ki jing bo rieh ki long ki buan ra jing mensaw kam tam lada ka Pynlong e khynnah ba in sngew tiang ba in sngew si la ne ba in om sngew sup men siam. Pen kan mau ki khon ki jong pi balada don manu bakar pa dia i ban bo rieh ya ke e ka ba im sngew day i day man iathuh mardor ha ki bala he la san ki ba i ishanya. Hikai ki khon jong pi ban iathuh ha ki bala he la san ka ba ki shanya. Bakin ya iathuh hadu bakin da yo ya ka jing yarap. Kan mau om don kanu ka jing bo rieh ka ban penram ya i khynnah. Ai baka yang ka sem jong pi kan long ka jaka ka ba shngain baki khynnah kin sngew sup ban iathuh ha baki syam ya ke ha ka jing em ka jong ki. Ha ka wai pat ka video ngin saya kren saya ka Kyndon ka basaw iathuh ha ki bala he la san ki ba pi shanya. Kublei shubun.